Kajinga bat kajing ba kajong blei Jesu Christ shapi hakri ke step. Ya jingpuson na ktien kajong blei. Ginya pulia na kitab Amas kalanong ka pra kedkhat ka khatwe. Ka kentien ka baong hakmi kisngi kenwan ong utrai blei. Bangan pa ka jingkyrduh hakari. Ka jingkyrduh kupu lemne ka jing sliang ya ka dan reka long ka bayo sngo ya ki ktien utrai. Kari ka long ka jing itho lepa syapang kisngi ki bakado. Ta shishangi ayo U Blei hakni ki por ka bamenta. Ngimshim la kerdo ya ka ktien ka jong blei. Iyo ban puli ka ktien ka jong blei. Iyo ban yo sngo ka ktien ka jong blei. La ka long ha ka jing seng lani haki social media. Andai ka ni ka long ka jing itho lupa ya ka ktien ka jong blei ka da ban kren. Haba ka ktien ka jong blei ka kren ka long ken ka jing shisha. Ha ka bakan sapoi ka por. Bagi breu kin kerdo pat ka jing kerdo ka namlong ka jing kerdo ya ukpul ni ka bam. Ka namlong ka jing kerdo ya ka haba ki breu ki kwa ya ka jing bam kila ban yo. Haba ki breu ki sliang ya ka kila ban yo. Andai kan sapoi ka por ka jing kerdo ha ka basngau ya ka ktien ka jong blei. Kani ka long ka jing ithu lupa ka ba aingi ka jing maham. Ba ka deyengi ya ka bangin shim kodor ka ktien ka jong blei. Ktien ka jong blei ka long ka ba kodor hadu kata-kata. La ithu ba ha ka por ba ki bangit ha China namar ka jing penshitom ya ka ba ka sorkar lani ka borsen shar ka penshitom ya kita ki long kristan sha ya ki bikin bu ya ka Bible. Tadena ka daw la yo iya ka Bible la ka yeng la ne ka ktib ki bat ken hab ban sha penshitom ba sha set bendi pitip ka baja ha China ki bun ki brio ki yo ya ka Bible ki persang ban puli lendet ya ka ki persang ban puli lendet ya ka web ka khat pat kanu ka sla jong ka Bible ka ki yo ban bat ki persang ya ka ban puli lendet namar ba ki snotho kanu ka long ka kodor ka ktien ka jong blei ki don kami ka ktien ka jong blei ki pusan ni ka ktien ka jong blei man la sngi hala kumnu ka ja bala kni no ya ka Bible ka long ka ktien ka jong blei ken la ya ka ban ken mau ya ka ka bakila da ban puli haswa kani ka long ka ka ba phla par ka ban iru ba ki breu ka bam yo ki sutho ya ka jing kodor jong ka ktien ka jong blei ti ha ka ri ka sngi ka ba menta akwa ban kali yangi iwe piwe ken thop yala de hatu ka ktien ka jong blei ka long ka ba kodor hatu ki shimi ka ktien ka jong blei ba ka long ka ba kodor bat ka ba don kam hatu kata Jesu Christ wa da ban krani ri kentien ba breu tang do pu bo bam hanai da ka wei ka ktien ka ba mi na ka shentur ka jong blei lara ki breu ki perkhat ba kila ban tang da ki jing bam ha ka ni ka do ha ka wei ka sngi onda kila day ka por bikin late no ken skot ho ya ka jing kodor jong ka mensim ubreu bladan hatmer jong ka jing yap ya kren shu shapang ka pisa ya kren shu shapang ka spa ken mau shu iki baro jong ni ka perthai han re ka jing kali ka haban kali ka long shanungan let andangala tukut mensim hakri ka perthai tadi nak tak daw ni don kam ya ka bangin besai ka mensim ka jing ka ktien ka jong blei larang yim don ni ka ktien ka jong blei yim don ni ka jinget larang yim don ni ka jinget yim don ni ka jingkerman larang yim don ni ka jingkerman ka jing yim hakri ka perthai ka long ka bakordet tadi nak tak daw tu blei ai ngi ka bor bat ka jing skot ho ya ka bangin shim ko dor ka ktien ka jong blei kat banginang yo ban ngap kat banginang yo ban puli kat banginang yo ban yo sngo ka ktien ka jong blei tungin shim ya ka bakal long ka kodor bagin sliang ya ka ngin than ya ka ktien ka jong blei parai ba ka ktien ka jong blei kan roi kerhai kan rius pa ha ka jing ka jongi te to blei ka jing sok ha ka ri ka sngi long rangkat bat ngi wei pi wei par wanum klet ya ka ni ka jing shisha ta ka long bleu ye je phi
kumba filong. Amen.